Labun kisngi ngam dadon Porsche ban kolya fi ngam dadon Porsche wala nga persyang ngalong hikumju kijing kermen ngati pila kervi ngati bait ba fi snowsi hanway fi juburi pindah penpa wala umat kijang nas ngau tu wala pim penpa ngadon hatwe jing snow si ya pinga jui jing kemen marwe ngaju kni ya pingam don por ngam ju pen shashkor jing le junga jing iet kata don Labun kisngi ngam dadon Porsche